Sasisin pat kakamban penkendia iki kan meto na po thamia molong kalami biang hapo yang besar High Court of Meghalaya mentaga sengi ka khat patarik unai tung arajar arpulai tangbah kan ka sinchong ka mamenta nakaliang jong ka yang besar kala penpau ban namar bakal nakaliang jong ka harijan panchayat committee bat komjuru nakaliang jong ka sarkar jala ki kwa ban donno ka jing sok ka jing baik apreng jongki komta nakaliang jong ka yang besar kala ong bakam na kwa than ban tuklar lani ban sementah kan ka kam tang bakala penpau syai bakal ka kam kala jerong bakala slampalat balada kumnu haka sin chong sachisin pat kata haka lai potrik unailar arajar arpulai baru ki kam ki jam ke di ban syai bat di ban pendap no haka juko poru haka oral observation kabla long menta ka sengi unong sai an nakalang jong harijan panchayat committee ula penpau man nakalang jong ki bat komjuru nakalang jong sarkar kinwat jaka mat penkeria ki khan motor sapo ki jaka jong ki sipai la ban kreu hang ni bakani ka jeng thmu ban penkan rea yaki khan meto na ka te ka thamio molong ka de ka kam ka bala snam bala bun snam bha ha ka bakla don ka jeng yakhi ka jeng dawa na ka por shakapor hendrai de tat hadu ka snam a ja khat pra jong ubna jemang hadi bala thei ka jeng yaklumar ba ka jeng yakhi ka bala ra ru ya ka curfew bat ku de ka jeng ja ha ka te ka snam na ka leng jong ka sarkar kala simkhya ha ka bakla thung ya ka high level committee bo ka jeng lam jong ba preston tensong high level committee ru kalawan ra ya ka blueprint na ka bantaban bu ya ka jaga song nyam ta ki khan betor re hadien pat na ka liang jong ki khan betor kila pen pau ba ki me manjur satya ya ka ni ka blueprint bat ki kwa anya da ka me pat dita da hadu menta ka sengi ba kala pen pau long ba ka ni ka jing besar ka ba kan thop ya ki anut ki nang besar ka tau justice Sanjeev Banerjee bar unang besar W Dingdo ba kala don ka jing pen pau ba ki kwa menyesuk no sabar jong